Ka jingdon ki kynhun ka seng bhalang bapher bapher ha ka jylla, kiba ju ïarap bad kner ïa la ki kti jingïarap ha ka imlang sahlang ha kiba bun ki bynta, ka la long shisha ka jingkyrkhu sha kiba bun ki longïing longsem, kiba duk kiba rangli, kiba shem jingeh. Kawei na ki seng bhalang kiba ju kner ïa la ki kti jingïarap ïa ki longïing kiba duk kiba shem jingeh, bad kiba ju synñiang ruh ha kiba bun ki bynta, ban wanrah ïa ka imlang ka sahlang kaba bha bad kaba shngaiñ, kaba la ju tip kum ka The Ultimate Legend Bikers Association, lane ka TULBA. Katei ka seng ka la leit ban ai jingïarap biang sa sha kawei ka longïing kaba shem jingjynjar, kaba katei ka longïing kaba dei jong u Bah Jewin Makri, uba shong ba sah ha ka shnong Umroi Nonglum Dong Mawiong, kaba katei ka longïing ka la ïoh jingïarap na katei ka seng da ka ïing kaba paka. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Jewin, u la ïathuh ba ka longïing longsem ka jong u ka dei kaba duk bad kaba shem jingjynjar, ha kaba naduh ba la khlad ka kurim jong u naduh u snem 2009, ha kaba da lade u la hap ban peit ban ri ban sumar, bad namar ka jingduk ka jingkyrduh, u la hap ban pynpep noh ïa ki khun na ka jingpule. Kum ban shu kdew, ka ïing kaba ki shong ki sah ruh ka dei kaba la jot rathai haduh katta katta, kaba ym i long shuh kaba shngaiñ ban shong ban sah ha katei ka ïing. Hadien ba na ka liang ki nongïalam bad ki dkhot ka seng TULBA ki la ïoh jingtip halor katei ka ïing, marmar na ka liang ka jong ki, ki la leit hi da lade ban jngoh ïa katei ka longïing, bad na ka liang ka seng haba ka la shem ba katei ka ïing ka la long kaba jot ba pra, ki la shim ïa ka sienjam kaba khraw, ha kaba ki la rai ban pynshna da ka ïing kaba bha bad kaba paka, kaba kitei ki shikpa shikhun ki ïoh ban shong suk shong saiñ, kumba long kiwei pat. Ïa katei ka ïing la ïoh ban plie noh ha ka 18 tarik Nohprah, da kaba la kyrkhu pynkyntang da u Reverend T P Kurbah, ha ka jingdon lang ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng TULBA, ha ryngkat ki bahaïing ki bahasem jong u Bah Jewin Makri, bad ki paidbah, bad ki nongïalam shnong jong ka shnong Umroi Nonglum. Haba sakhi ïa katei ka ïing, ka la long shisha kaba itynnad bad kaba i kyntiak, bad kaba la paka, haba ïanujor bad kiwei pat ki ïing, ha kaba ha katei ka ïing la don lut ki jingdonkam, kaba kum ka longïing ka donkam. Bad ha ka jingplie ïa katei ka ïing, la pynshit pynshngaiñ shuh shuh da ki jingrwai na ki khun samla, bad ha katei kajuh hi ka sngi la ïoh ruh ban ot ïa u cake, kaban long kum ka dak ka jingrakhe ïa ka advance Christmas. Ka por ba khlad ka kmie ka kine sia. Te haduh kata ka lut ka sep ruh ki bahaïing hasem ïa kane em jingtip ruh ki da i ki makri pynlut sep ïa. Te haba dep khlad pat dep tep da ka kmie te kine rah ki lam shatei te kine treh ruh ki. Te da ka bor ïarah ki. Te nga shong marwei hangne. Ïung siej ïung tyrpait hi. Te sa ïa noh haduh ki jaiñ ki nep haduh ki khiew ki sing urlong. Pynlong hi lam ki rah lut ki te shapoh lang na ki khon. Te shong marwei pyndap miet pyndap ïong hangne marwei hi. Te hadien pat te la mut nga leit bylla jngai. Te leit mah nga ki khon, leit ai jaiñ ai nep ma ki khon. Saw bnai sah ki shatei sha lang ka mitu ki. Te poi shatei pat u poi nga da kumba i kmie ïarap ïasnoh ki. Te bud sum sing sha Bhoi. Te hata ka por pat te pan nga da ka mitu ki. Te ong nga pyllait phi mo mitu, te pyllait te ïalam ma ki khon. Te ong ki pyllait hi. Te kmen na ki khon ithuh ithaw te, te bran poi shane shnong. Te da duh itai, te haduh ki bahaïing hasem ki kine em ba wan mah wan peit ra. Aman da duh ba khlad ka kmie sa. Tang ba khlad ka kmie wan ki tok na. Du dep tep la phet ki tang, ap miet, dap miet wa ap ruh ki wa la lei ki bran na. Ha kine ki khon wa, ni la rah ki kum ki sak mong na kum ba rah ki gang tor sa ba leh ki te phet kita. Te poi shane wat nga pat te kyntu wa nga baroh ki leit kai tyngtiang te shi shnong ki leh ki te khon. Te ki bahaïing hasem kiba em hi ruh wan mah wan peit mynta da duh khlad kmie la em hi 15 snem, 16 snem da. Mynta hi 14, 15 da. Em wan mah wan tngoh hi ruh nga hi wari shitom leh shitom ma. I sngi bylla nga i miet te wan shet nga kumta hi. shong i ïung thadap madap hi. Te haba kut pat te ka mut wan jong kine ki bru ka Telba pat. Tip da kano ka rukom ma long tip hi nga wan mih ki wan leit shong ki shane. Te em hi re ba ki wan peit wan mah ta. Te long ka jingwan jong ki dei long ka jingai utei ba na jrong long ka jingphah jong Kynrad saman e. Wan ki da tei te long ha ka sngi wan pynpra nia ki long. Nga shu peit shu mah hi nga shu long ka ïa pynpra lang hi, pynto ki pynpra lang ta. Te dep kata te sdang ki sa ki thaw ki ïa pat. Na ïoh kane pat long la long kumta la long kumba pynhap kata ka mana shu long ka long ka khlem poi mang poi mut shu long ban kylla ban wan haduh katne shu long ka. Te long la sngew lyngngoh nga shu long ka shym bna her nga ba ki long ki ja haduh katne ki wan. Te da kano ka daw long ka daw ka jingpynïaid jingleh utei ba nalor shu long ka. Ka jingkyrkhu shu long wan ka. La shong ïung ki ïa leit skur ki mynshuwa hani shnong skur step. Te kat da em to u nonghikai ba buaid teng tiang wan, teng tiang wan ruh. Te ki khynnah por balei ki khynnah skur ba phat wan ruh. Te la phet ki khynnah la wan la buaid. Te haba kut te ong to dam na ka kan leit skur bai. Te em shu re te shong ïung na ki. Kwah te kwah ruh mo tang ba lah bor nga em lad mynta nga ha ka duk ka shah nga khiew khiew khaw khaw. Tang mong na tang khiew shet khiew tu bun bun ba biang ruh te. A shu bylla i step i sngi wan la wan shet. Pharap ka ding ïap ding sap na dong sha dong la lang man kmie man kpa ha la jong ka kam kynthei kam shynrang long ha la jong la ngat lut te. La lyer nga sa. Shu bylla sngi nga tang nga. Haba ïoh bylla te lei bylla haba ïoh te em hi re mynta hi sha long. Mynta hi long ka jingbylla lei bun ba biang ra. Haba ïoh nga lei bylla haba ïoh nga te. Ha ïung em nga tre kam thoh ding ïap thoh ding sap ngam lu mala haba em ki kbei te lei nga haba em te. Ïoh hi nga mynta sha long nga. Long da em hi ka lad long kwah sha long ka. Tang ba em ka lad long ba tip sap tip rukom her nga tang ta. Halor ka bieit ka them lei jong te nang her nga sha long ka ki phai hana no. Kut lad nga sha long ka sngew em lad her nga ta. Na bynta kine ki na ka ïing jong nga bad ki khon jong nga arngut. Ka jingwan ai sngewbha jong ka Telba ïa kane ka ïing. Te nga ai khublei tang kumta hi, khublei shibun bad ba U Blei u nang kyrkhu nangne shakhmat ïa phi ïa kine ki kam kiba phi trei ha kiwei kiwei ba phin nang ku shuh shuh shakhmat. Te ha kane ka por na ka liang jong nga kum ka para jong Bah Deng, ngi ïa kmen lang bad i Bah Deng na bynta kane ka ïing ba la ïoh katne. Te ngi na ki liang ki para ngi ïa kmen lang. Te ngi ai khublei shibun shi hajar nguh ïa ka seng Telba ba ka la wan peit lem kum ïa i hynmen jong ngi ba don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. Ngi ai khublei, ngi kyrkhu, ngi kyrdoh ïa ka seng Telba ba kin nang ïatrei shitrhem nangne shakhmat, ba kin nang leh shuh shuh ïa ki kam babha jong ki. Bad ngi ai ki jingsngewnguh, ngi ai ki jingkyrkhu ba kin nang ïashait ïakhlaiñ ha ki ïing ki sem jong ki, kin nang ïabiang ïabit, kin nang ïaïoh ïakot ha ka kamai kajih jong ki man la ka sngi. Ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat kumba ka long ka seng Telba kan pynphuh samrkhie bad kan leh bha. Nga ong ba ka jingleh bha ai ba kan sdang na la rympei. Kaba ong ka ktien phareng ka ong, charity begins at home. Kumba ong, lada phi kwah ban leh bha ïa ki briew, sdang shuwa na lade. Ïeit ïa ki kmie ki kpa, ïeit ïa ki hynmen ki para. Kumba ong sa kawei ka ktien phareng ka ong, how can you change the world without changing yourself? Kumno phin pynkylla ïa ka pyrthei lada phim kylla shuwa na lade? Dei na daw ngi donkam eh haba ngi ong leh ei ïa mynta kiwei, sdang shuwa na la ïing. Bunsien bunsien ngi ong ïeit jaitbynriew, hynrei ngi klet pat ban ïeit ïa lade. Haba ngi ïeit jaitbynriew, ngi dei ban ïeit shuwa ïa lade. Kiar na ka jingmlien kaba sniew, na ka jingdih kaba sniew. Ïeit ïa ka ïing ka sem, ïeit ïa ka shnong ka thaw, ïeit ïa ka para marjan, ïeit ïa ki kur ki jait, sa ïeit ïa ka jaitbynriew. Lada ngi ïaid ïa kane ka lynti, ngin sa ïohi ka jingkylla bak la bak ha ka imlang sahlang. Ngin sa ïohi ka jingroi jingpar. Ngin sa ïohi ka jingkiew ha ka pule puthi. Ngin sa ïohi ba na ka jaitbynriew jong ngi kiba bun kiba pat ïa kyrdan IAS. Bad ngin sa kiew ha ka ïoh ka kot. Ym tang kumta, hynrei ngin sa kiew ha kiba bun ki liang. Ngin sa long ruh ka ri kaba ym don uba duk, ym don uba khlem ïing. Bad ngin sa ïohi ba ym don shuh ki orphanage, ki jaka ri khunfret. Namar balei? Namar ki jait ki khong jong ki ki la ri ïa la ki jong. Dei hynrei ngi donkam ïa ka jingtylli, ngi donkam ba ka jinglong kawei, ngi donkam ban shakri hok. Dei hynrei kum ka seng ngi kwah bad ngi sdang ïa kane ka lynti. Bad nga ong ba kane kam dei tang kaba kut, hynrei shen ha uwei u snem ruh ngin sa pynshna sha kiwei kiwei district. Haba ïa katu ka jingkren kaba nga dang shu dep, haba shuwa ban tih mawnongrim ïa kane ka ïing, nga da ong ba ngin sa shna sha kiwei kiwei ki constituency. Shen bad kane ka Sohryngkham ka la shna sa kawei ka ïing. Nga sngewtynnat bad nga ngeit skhem bad ha ki unit, ha ki circle jong ka Bri Hynñiewtrep ngin sa ïohi ba ka seng Tolba ka pynshna ïing. Bad lada baroh khoit ki seng bhalang, lada baroh khoit ki rangbah ki shnong, ki dorbar shnong, ki seng samla ter ter, lada ngi pynshna ïing, lada 100 ïing shi snem, mut ngin ym don shuh uwei ruh ba khlem ïing. Phi tip, don ka por nga sngewpang met haba nga kynmaw don ki longïing naduh kpa tymmen haduh kane ka pateng, lai pateng, saw pateng ki dang shong wai. Nga pang met bad nga sngewkhia ïa ki. Dei hynrei nga kwah ban ïohi kumne, na ka liang ka seng ruh ngi ïohi kane ka jingjynjar. Bad ngi ong ba ai ba kane ka lynti ïaid jong ngi kan pynprat lynti bad ngin ïaineh. Bad ym tang shipor, hynrei bad ngin ïaineh shi junom. Haba ngi ïohi ba ki seng kiba don ha ka ri Khasi ba ïeit jong ngi ki long ki seng kiba don ïa ka vision bad mission. Ka mut ka jingïohi jngai bad ka kam kaba ki dei ban trei. Ba kane ai kan synshar ruh ha phi ka seng Tolba. Kaba ka seng Tolba ka leh, ka leh ym na ka bynta ka burom jong ki, hynrei na ka bynta U Blei uba ki ngeit. Nga sngewthuh biang biang ïa kane, namar ngi la ïohsngew ïa ki jingkren ki nongkren kiba shakhmat, ngi sngewthuh ïa kata. Kaba nga kwah ban kren lyngkot ha kane ka por shuwa ban pynkyntang ïa ka ïing, tang ïa ki lai tylli kiei kiei kiba nga kwah ban ai. Kawei ka bynta ka long ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh ïa ngi, shithi Jakob ka lynnong ba nyngkong dkhot ba 22 ka ong kumne: To long ki nongleh ïa ka ktien U Blei, ym tang ki nongïohsngew. Be a doers of the word, not only hearers. Kane ka pynkynmaw ïa nga haba nga don hangne ba ma phi kum kiba ngeit ha U Jisu Khrist, lehse kiba bun kiba long Khristan ki don ha kane ka kynhun. Bad ïa kane ruh kaba pynkynmaw ba U Jisu ba la wan sha kane ka pyrthei ban wan long briew, ban ïakmen ryngkat lem bad kane ka sngi. Ha kaba ma phi kum ka kynhun phin ïoh ban aiti kum ka jingai sngewbha ïa kane ka ïing ka sem kaba phi pynpaw sha kane ka longïing kaba dei hok ban ïoh ïa ka. Phi la leh ïa ka ha ka kam, ym tang kaba phi ïohsngew. Khublei shibun eh ïa kane. Ka bynta kaba ar pat kaba nga kwah ban shim ha kane ka por ka long kaba phi pyndep ruh ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Haba U Jisu shuwa ban kiew noh sha bneng u ong kumno? U ong, nga ai ha phi ïa ki ar tylli ki hukum kiba kongsan eh. Ba kata ka long: Ïeit ïa la u para marjan jong phi kumba ïa lade, bad ïeit ïa U Blei jong phi ruh da ka dohnud jong phi baroh. Ba kane ka pynkynmaw ïa nga ba ka seng Tolba ka dei ka seng kaba phi la seng para dkhot kiba ñiah ïa ki bike, ki ar shaka mo, ki ar shaka ban ïaid ha ka jingdonkam ka jong phi. Hynrei ka jingthmu babha jong phi ka long ban ïohi ba phin long kita kiba ïeit lem ïa ki para marjan kiba don ha syndah jong phi ïa ka jingdonkam ka jong ki. Bad kata kaba pynlah ïa phi ba phin leh kumta dei namar ba phi la ïeit nyngkong ïa U Blei da ka dohnud jong phi baroh. Bad dei namar ba phi ïeit ïa U Blei da ka dohnud jong phi baroh, phi lah ban ïeit ïa ki para marjan jong phi kumba ngi ïohsngew mynta. Ha kylleng ka ri Khasi Jaiñtia phin leh ïa ki kam isynei katba nang mih ki sngi ki por. Kata ka dei kaba ka kti da ka jingïeit phin kner ba phin ïarap ïa kiba donkam. Ïeit ïa ki para marjan da ka dohnud Kumba ïa lade, kumba phi ïeit ïa lade, phi ïeit ruh ïa kiwei. Haba phi ïeit ïa lade bym don ka jaiñ ban phong, phi ai lem ruh ïa kiwei ki bym don jaiñ ban phong. Haba phi ïeit ïa lade ba nga don ka ïing kaba bit kaba biang, phi ïeit ruh ïa kiwei ki bym don ïing ba kin ïoh ïa ka ïing kaba bit kaba biang. Ba kane ka dei ka jingïeit kaba U Blei u ai ha phi. Bad kaba lai bad kaba khatduh ba nga kwah ban ai hangne ka long ka jingkren jong uwei u missionary uba la wan sha kane ka ri Khasi bad ha ka ri India, ba uta u long u William Carey, uba ong kumne: Pyrshang ïa kiei kiei kiba khraw na ka bynta U Blei, bad khmih lynti ruh ïa kiei kiei kiba khraw na U Blei. Ki la pyntip sha nga ryngkat bad ka executive ka dorbar shnong, ngi la pdiang shikatdei eh da ka jingkmen ryngkat bad i trai ban ïoh ïa kane ka ïing. Kum ki Khristan, ka jingshakri kaba kham khraw bad kaba kham dei eh ïa ngi ban shakri ka dei ka jingai ïa ki para mynsiem kiba donkam ka jingïarap. Ngi ai khublei ïa phi ïa ka seng Tulba Central Body bad ngim don kyntien shuh ban ong kat kane ka jingleh sngew, jingleh isynei bad ka jingbha sbun jong phi kaba na ka liang ka dorbar shnong Nonglum ngim nang shuh ban ong ei ei, hynrei tang ka kyntien khublei shibun ïa phi baroh bad ngi kyrmen ba kane ka kam leh isynei jong phi, ka jingai jong phi kane ka ïing ha i Bah J. Makri kan long ka dak ban sah kynmaw pateng la pateng ha i bad kumjuh ruh ha ka dorbar shnong Nonglum jong ngi.